Para ribe sa sisien nga priang subhay pi sa kaman ki ban. Habang asdang mentakas ngi, sibun ki jing perkat ki tuot ya ka jing mut jonga. Kani ka jing ya kren jongi ha kaman ki bat, kalapoi sung mau mer jong kasien bakandai pukandai. Ngi ju as ngau bakasien bakandai pukandai kadai ka ba Haka kriket ya nervous 90s lakhen bakadai ka kerdan ka ba bha. Henrei habangi keren sepang kaman ki bat jong ki brio ka India. Ka jingyo mensim kadai ka ka bamla banyen ujor. Ngas ngok men bakadon ka jingsit rahem hapedeng ki brio kari hakabay day bat ka benta ba sispa jong ka man ki ban. Ngalayo sibun ki kubor bat ki phone call. Menta habangi rakhi ya kapor jong ka jingla loj. Ngiya chaprang da ki jingkut jingmut batmai. Bat hakani ka benta ngakwa bha ban tip ya ki jing ai jingmut jong pi bat ki jing perkat jong pi hakabay day bat ka benta ba sispa jong ka man ki ban. Ngadang ab ya ki jing ai jingmut jong pi. Watla nga ab barabor na ka benta jong ki henrei menta ka kinti ka jing ab kalong ka bapin kende bha ya ka minsim. Ki jing ai jingmut jong pi kin pinlong ya ka benta ba sispa jong ka man ki bat haka laipo tarik ubna yayong ka basa kan mau. Para ribe haka man ki bat ni juya kren barabor sepang ki hajar ki breu ki ba IT yala ka jing im na ka benta ban syakri ki wei. Ki don bon ki breu ki ba ailut yala ka baibam temen na ka benta ka puli puti ki kun kentei jong ki. Don ki ba ailut ya ka ka bakila penlang na ka benta ka mariang bat ka jing syakri ki merat. Hakari jongi ya ka jingle bha ya ki wei labu hajrong kanang baki breu kin sngo artatien ban sngo bha ya ka bakidon na ka benta ka jingkmen ki wei. Nakata kadaw layatu hangi sapang ki jingja ba ayala ki dikotmen kum isivi bat dadhi chi nadu bakidang kna. Paralog hakani ka por jong ka medical science ka jing sngo bha yala ki dikotmen kala klalong kalat ban ai jing im yanure yano. Laong ba haba ubriu ai sngo bha yala ki dikotmen onda ulayap kumba pra hadu kendai ngut ki briu ki yo ka jing im batmai. Kalong ka jing sngo hun ba menta ka jing sngo thu chapang ka jing ai sngo bha ki dikotmen kalanang kiyo hakari. Haka snem hajar khatlai kiladon kumba duna ya ka san hajar tili ki jing ai ba ai sngo bha yala ki dikotmen hakari. Henrei haka snem hajar arpuar kane kala kiyo sapalat khatsan hajar. Ki breu ki bala ais ngobhai ki dikotmen bat ki long yeng jongki kilale ya kakam ka babha. Paralog la slemba ngalakwa bantip ya kaman ki bat jong ki breu ki bale ki kam babha bat ki baya samlang bat ki parari. Menta hakaman ki bat ka wei ka kun kentei ukpa bat ka kemie jongka kilai don benta bat ngi. Ka kerteng ukpa kadai usukbir sing sandhu bat ka kerteng jong ka kemi kadai ka suprit kor. Bat kane kalong yeng kasa ha Amritzar Punjab. Hadien bun ki jing duai kila yo jing kerku da ka kun kentei. La ai kerteng ye ka ababat kor. Ababat kamut jing syakri ye kiwei. Kadon jing yedei bat ka baweng ya ka jing stom na kiwei. Haba ka ababat kaladon laip kundai singi karta kala klat no. Henrei usukbir sing sandhu bat ka suprit kor kila siem ya karai ka ba ai men siem bha. Karai kalong ban ai sngo bha ye kit khotmet ka khun ka badang laip kundai singi karta. Usukbir sing bat ka kurim jong u kila yo ban ye kren bat ngi ling ba ka phone. Ngala ong ha usukbir ba habau perkat chapang ka man ki bat ba menta ka singi ngas ngau ba ka jingja ba yedei bat ka ababat kalong ka ba ai men siem bha bat ngalakwa ban yo ngau na ki kme ki kpa sapang ka jingkmen ba ki yo habala khaya ka kun kentei. Henrei ngala ong ru ba ngam ngau la ban mudur hadu katno ka jingpang men siem habaka kun kala klat no. Ngalakwa ban tip sapang ka rai ba kila sim hakata kapor. Usukbir ula jubab ba ublei ula ai haki ya ka kun babha kalong ka ba ityang. Henrei habala khaya ka kila yo jingtip baki thiet haka jabing jongka kilang haju namar
ba uklong snam uhe palan. Ulas ngau kendet baningkong ke jingkot jingkia jongka kalong ke babiang bat kalong ke kelung ke ba itenan. Henrei kim ngaula ban mudur bakadon yakani ke jing e. Ki arp saus ngi ki baningkong kilalong ki babiang kensan uklong snam jongka ulas sange terikam bat kila yalam yaka sa hospital. Hakabaki doktor kila pinki embiang yaka bat kala simpor yaki ban ngautu yakani kablaja haini kelung. Habladon ke jing e hau klong snam kila yalam yaka sa PGI Chandigarh ban Pak Sumar. Ini kelung ru ila yakun bha. Henrei om sim lala ban Sumar penkoj namar kadangdei karta badanglung pelan. Ki doktor kila persang ban pinim bat kila perkhat ba onda ila dap henriu benai kin puj ye. Henrei ublei udon dakiwei ki jing temu. Haba idang don tang lai pukendai sengi karta ki doktor kila yetu bala shitom biang uklong snam bat om dadon jing kermen tanshu. Daki umat hakikmat jongki ki kime ki kpa kila rai ba kila yoi ba ila yakun ting e bat kumta kila ngautu ba ila wan sakapertei ringkat bat ke jing temu. Kumta kila rai ban ais ngau bahano yikit kontmet jong i. Le se kani kan long ke jing shai ke jing im jong nu re jong nu. Kile kren bat ka administrative block jong ka PGI bat kila rai ban ais ngau bah yau khlai namar dangla ban sim tang ye khlai na i. Ublei ula ai jing slur haki bat na ka jing hikai uguru nanak sahab bakila la ban sim yakani karai. Ngalayo ban yakren bat ka suprit bat ngala ong yaka bakala le yaka kam bakrau bat ngala ong bangangej ba anda kari kan yok sngo yakani bun ki briu kin wan sakaman ban pelaj im yaka jing im jong nu re jong nu. Ngala ong bak jingno senyang i ababat kalong ke bakrau. Ka suprit kala ong bakalalong ke jingkerku na guru nanak batsa balala bandon yaka jing slur ban sim kat kani karai. Ngala ong bakan omdon ka ke beja klem ki jingkerku ki guru. Ngala ong bahaka por bekidon ha hospital habaki doktor kila aya ke kubor bas ngau kendet. Kumno usukbir bat ka kurem kila la ban sim kat kani karai bahe da ka jinglong jai jai. Ngala ong susu bakadei ke jing hikai ki guru bakat kani ke jing perkhat bakluj mesim kalawan haki bat ke jingmut jongka kentien ababat kamut ban long ki bayarab ikiwei. Usukbir ulayatu baka pria kabadei ke paralok jongka yeng kesem jongki kala ais ngobha yiki dikot met bat kila yok mensim naka bat hakata kapor kila sngau baka met kan yaso bat kisantli ki. Habadon baklat ya ka met latang netem. Henrei la da ki dikot met la aino yanu ka kelalong ka kamba bha. Bat kini kila sngau sarong habaki doktor kila ong yaki ba ka khun jongki kalalong ka nong ais ngau bha yiki dikot met ka bakna tam ha India bat yaki dikot met jongka la IT hakiwei da ka jingjob. Kila ong ba kimsim lala ban le hadu kani karta bon wanra nam yala kikme kikpa. Henrei ini ikilung ila wan bat ila kentiu yaka kerteng jongki tang hapok kendiat sengi bat kababhatam kalong bamenta ki yok kren bat nga halor kani kidas ngau sarong sisya ngalaong bamenta om batangki dikot met jong kakun jongki ki im Henrei kakun jongki kalayo ban lek keleng hapadeng ki benrio kadon menta bat ka im lengba ki dikot met ngala ai ka jingyero yu sukbir bat ka kurim jong u bat ka long yeng long sem jong ki na ka benta ka ni ka jingle bha paralok ka jing sngo bas ngo tenat tam ha ka bai dei bat ka jing ai sngo bha yi khot met ka long ba ka jing im jong nu re jong nu kala lat im ha ka por ba ita i ba ai sngo bha ila lek nyo na ka ni ka pertei ki breu ki ba ap ban yo i ki khot met na ki wei pat ki tip hadu kat nu ka long ka ba man la ka klip mat baki am. Hakum kani ke jinglong jingban habalalap i ba ai sngo bhai git khot met ita i ba ai ilong i bala pha do ublei. Isnela ta Chaudhry na Jharkhand ilalong ita i bala pha do ublei i bala ai jing em ki wei pan. Kasnela ta Chaudhry henriu pulai snem karta kala ai sngo bhai la uklong snam
kelai bat donut. Minta hakaman kibat ukun jongka u Abhijit Chaudhry ulayo ban yakren bat ngi. Ngala ong yu Abhijit pa udai ukun jongka brio ko ba omtang bakala kaya u henrei wat hadien ke jingyap jongka kala ai jing im ki weipat ki brio. Ngala ong yu Abhijit ba un ngau sorong kum ukun. Ngala ong yu ba un yatu kendiat chapang ka kemi jong u bat hakinu ki jingya kendu bala shiem ya karai ban ai ngau bhai git khatmen. U Abhijit ulayatu baki kemi ki kpajong u kila sa hakasinong sarai kila hacharkan. Ki julet yat kai step haki arpsan sinem balalek bat kumba julet ka kemi kalami ban lek yat kai step hakapor sau bajim step. Hakata kapor wei ubosong hakatuk-tuk ulayo lembub yakana dien bat kalakelon bat mensau jur nakakli. Mardor kila pinkit yaka sa sadar hospital sarai kila habaki doktor kila sop yaka henrei kila mi snam jurbha bat kamsim latib brio. Kila kitno yaka sa tata main hospital hakabagala put yaka bat hadien saupu prakenta jongke jingkmi ibnya ki doktor kila itu pa omdadon jing kermen tansu bakan koin. Kumta la pinkit no dakaling sun cha Ames Delhi la sumar yaka hangta kumba nyau hadu prasengi. Hadien baka blood pressure kalahiar la pentip baka jabing jongka kamsim la terei kamsu. Kumtahi ki doktor kila yatu sapang ki kendon beidei perka jing as ngau bhai git khatmen. Kim sim lala ban yatu hakupa AA sapang jing as ngau bhai git khatmen namar ula ban omla pediang bat kumta kim sim lakwa ban pentip yu. Henrei andau la tip sapang kata ula ong baki hap ban ya chaprang namar baka kemi kala jukwa ban le ya kata. Kila ngau du jing kermen namar baki latip baka kemi kan omla ban im. Henrei andala sedang ke jing yakren sapang ke jing as ngau bhai git khatmen ka jing ngosi kala kalalong cha ke jing ai jing kermen. Kila yakren sapang kata hadu kapor prabaji demit. Hakasngi ke baar kila le ya ke jing as ngau bhai git khatmen. Ka kemi kala don ya ke binta bakrao hakani namar kala ju IT ya kapor haki ka as ngau bhai ki kmat bat kala ju hidrem bha haki kam imlang salang. Le sik la la ban le yakani ka kam ka bakrao namar karai jong kupa. Ngalakeli hatu kat nungut ki briu ki balayo jing mentoy na ka jing as ngau bha ki khatmen. U Abhijit ula jubab bahabala aya uklong snam ki kelai u donut bat baro artli ki kmat jong ka kemi. Saungut ki briu ki layo e ki jing im bat arngut ki briu ki layo biang ya ka bor ban yo i. Ngala ong hau Abhijit ba baro arngut ki kemi ki kpa jong u ki dei ban yo ya ka burom bakrao. Ngala ai kublai yu kpa jong u belayalami ki khot ka yeng ban shimi ka ni ka rai bakrao. Kala long shisha ka ka ba ai men siam bat ngangej ba kata ka kemi kala long ka brio ko ba ai men siam. Kini ki rukom ba ka kemi kala e shadien ki long ka bor bakrao na ka benta ki pateng banwan. Ngala ong ba ka jing ai men siam ka kemi ya ka jing ai ngau bhai ki khot met kala poi sakari baro ka wei menta. Ngala ai kublai ka long yeng baro ka wei na ka benta ka ni ka kam bakhuj. Paralok la kalong i ababat kor balai pkundai sngi karta nes nelata Chaudhry ba henreu pulai snam karta ki ba ais ngau bha kummaki yela ki khotmet ki pinsngau thu hangi sapang ka jingkong san ka jingim. Hakari jongi menta ki don bun ki briu ba am ban don ba ais ngau bha ki khotmet haka jingkermen ban yo ya ka jingim ba koj bakhya. Ngas ngau hun ba khnang ban ai men siam bat ban pinlong ya ka jing ais ngau bhai ki khotmet ka kam ka basuk la bu ya ka mat trei kam ha baro ka wei kari. Hakani ka binta la rai ru ban weng ya ka kendon ba khmi shwa ya ka jinglong nongsong sunong ha ka nu ka jilla. Minta ki briu ki la ban lech ka nu ka jilla jong kari ban yo ban shimi ki khotmet. Ka sorkar kala rai ban pindu no ya ka jingbu put ya karta ba hapo an reu pusan snem ban ais ngau bhai ki khotmet. Hapadeng kini ki jing persang nga kentui ki parari baki ba ais ngau bhai ki khotmet ki dei ban mi sakmat bun ngut. Ka wei ka rai jong pi ka la ban pelat ye ki babun ki jing im. Parari ba e kani ka dei ka por jong ka navratri ka por ban mani ya ka shakti. Minta da ka bor jong ka India ka blami da ka jing klan bathamai
kabor ki kenthei kadon ya kabenta bokongsan dang shen kum kini ki nuksa kila pau le se pila yo i ya kanong nya rel kenthei ka beningkong ha ka doba Asia ka Surekha Yadav ha ka social media ka Surekha kala thaus ka wei ka nam da ka balong ka nong nya rel kenthei ka beningkong jong ka rel Vande Bharat Express menta ubnai ka producer ka Gunit Monga bat ka director ka Kartiki Gonzalves jong ka Elephant Whisperers kila wanra nam ya kari da ka bajob ya ka khusnam Oscar na ka benta ka documentary jong ki ka Jyotirmoyi Mohanty ka scientist jong ka Babha Atomic Research Center kalayo jing job na ka benta kari ka Jyotirmoyi kalayo ya ka khusnam bekerpang na ka IUPAC hakaliang ka chemistry bat ka chemical engineering haka benta bas dang jo kani ka snem ka kenhu ni le kai cricket jo ki kenthei bahapo khat khandai snem karta kila thau history ta ka job ya ka T20 World Cup lada pikmi ya ka kam san perthei ka jinx dang bathmai kala ja Nagaland haka jilla Nagaland haka sen baningkong haki nyop san snem arngut ki kenthei kala job ya ka election bat long kinong mi khmat saka yeng dorbar thau an ka jilla ya ka wei na ki la pensmai kum ka menteri ha sarkar Nagaland haka sen baningkong ki breu kani ka jilla kila yo ya ka menteri kenthei paralok katukan ni sengi mentang la yo kalat bani kendu ki khun kenthei baslur ki belalej ai jingirap ki breu ka Turki hadin belaki ujumai baro naki ki dei ka khod ka kenhun NDRF ya ka jingslur jongki par ka jingtibet jongki la yaro hakeleng ka perthei ka India kala pharu ya ka kenhun tang jongki kenthei ka Shanti Sena hapo ka UN mission minta ki khun kenthei kari kira ya kalama jong ka jingslur habaro likely kitnat sipai ka group captain Shalija Dhami klalong ka kenthei baningkong kabadai ka Air Force officer banyo ya ka command appointment ha ka combat unit kalanya aling sun kumbalai hajar kenta ka Captain Shiva Chauhan jong ka Indian Army klalong ka officer kenthei ka baningkong banyo letrei sha Siachen ka Shiva ka don lai banai ha Siachen ha ka ba ka jingkriat ka hiar hadu -100 degree paralok kidang bon ki banyathu bat kalong ka ba banyakren lut hangni kum kini ki khon kenthei ki aibor ka India bat ki jing anglut ka India menta kani ka bor jong ki kenthei ka dei ka jing ring penhiar mensiam ba ai jing im ya ka India baya chaprang parari ba hakini kisngi ka bor ka bakhoj ka bala ban penthamai ka dei ka mat baya kren bha hakaleng ka perthei habanga ye kendu ikibriu na kaleng ka perthei ki kren chapang ka jingjob ka India hakani ka benta katno tam baka jingstart baka India ka ya chaprang hakaliang ka bor bayo na kasngi ka dei ka jingjob bakraw ki breu ka India ki don ya ka jingye dei ka bakerpang bat kasngi de ki spasnem ka jings ngothu ya ka science chapang ka bor na kasngi bat ki rukom ba mani ya kani kasngi ki dei ki bangim ju kham yo i hakiwei pat ki jaka ngas ngokmen bamenta baro ki parari ki ngothu ya ka jingkong san ka bor bayo na kasngi bat ki kwa ban no snyang sa ka bor ka bakhoj ka mensim jong ka sabka prayas ka kentiu ya ka solar mission ka India hapune Maharashtra ka wei ka jing persang ka bakraw kala kring yanga hangni ki breu ka MSR Olive Housing Society kila rai ban penya ya ka kamba man kasngi kum ka umdi ki lift bat ki jing penchai tang da ka bor bayo na kasngi baro naki kila bu ya ka solar panel hakani ka society minta ya kumba khandai pho 1000 kilowatt hour ka boarding la penmi na kini ki solar panel man ka snem bar kani kla yarap ban tingkai sau pho 1000 tingka man la ubnai baro ki breu jong ka society ki yo jing mentoi na kani ka jing tingka ya ka pisa paralok kum hapune ki breu ha diu jong ka daman diu ka badai la ka jong ka district kilale ya ka kamba phla baro pitip
baka diu kadon hajan Somnath. Ka diu kelalong ke distrik Beningkong ha India ka pendon kam sispa nak sispa ka bor ka bakhuj na ka benta barok ki jingdon kam ba min singi. Ka daw jong kani ka jingjob ka diu ka dei ka jinga trilang. Min chua kala judon ka jing jong ki jingdon ban pinmi ka boarding. Ki briu kila jet ka bor bayo na ka singi ban wengi kini ki jing la bu ki solar panel haki jaka ba shra bat haki jingtei. Nakini ki panel la pinmi bon ka boarding ha diu ban ka ka badon kam haka por min singi. Nakani ka project kumbasan pu arklur tingka baju penlut haka jingtiet boarding electric la tingkai. Kani kelayarap ban penne ka mariang. Paralok kum kini ki jing persang belale hapune bat diu. Lale haki babon ki jaka hakeleng kari. Kani ka pitni ba mangi kinong India ngi sngotu ka jing koridor ka mariang bat ngi perkat ki pateng babut hadien. Ngayero kini ki jing persang. Parari be bon ki rukom kimi hakari katkum ka jinglong jingman kat nang yat kapor. Kini ki rukom ki pen kraw ka bor jong ka lariti jongi bat ki ajing im thamai man kasngi. Katu kat ni benai menta ka wei ki rukom kelas dang hakashi. Hakapor jong ka kashi Tamil Sangamam ki jingya dei badaki spasnem hakaliang ka history bar kalariti hapreng ka kashi bar kathan Tamil la rakhi. Ka minsim jong ka ek Bharat Shrestha Bharat ka aibor kari jongi. Habang itip bat yo jinghikai iwei ni iwei ka jingyalong ka wei kanang klan. Da ka minsim ka jingya teli ka Saurashtra Tamil Sangamam an rakhi hau benai banwan haki benta baper ka Gujarat. Ka Saurashtra Tamil Sangamam kan long nadu ka khatnyau terik hadu ka laipau terik ubnai yayong. Katu kat ni na kinong sengap ka man ki bat kila ban sengau pela. Hakanu korkom baka Saurashtra jong ka Gujarat kadon jinge dei bat ka Tamil Nadu. Haka jingsi sha daki spasna mensua bon ki breu na Saurashtra kila letsa haki benta baper ka Tamil Nadu. Yakini ki breu la tip kum ki Saurashtri Tamil. Wat menta katu kat ni ki benta ka Saurashtra laban siya ka rukom bam jongki ka rukom im bat ki rukom im lang salang. Bon ki breu na Tamil Nadu kila pa ki siti yaro sanga halor kani. Ujaya Chandran ubasa Madurai ula tho ka bapenki ki jing ngau. Ula ong bahadu si hajar senem haka sien Beningkong don bala perkat bat keli sepang ki breu basa Tamil Nadu ki bana Saurashtra basapang ka jingye dei ka Saurashtra bat kathan Tamil. Ki kentien Ujaya Chandran kilong ka sur jong ki hajar ngut ki hinmen ki para Tamil ki bakum mau. Paralok ngakwa ban pentip kinong sengap ka man ki bat sepang ka kubor bai dei ber ka Assam ka bala penklanya ka mensim jong ka ek Bharat Shrestha Bharat. Baro pitip bangi rakhi ka lingkho sngi kha pasaus pa jong uvir lachet borpukan. Ulachet borpukan baslur ula pladlo ka gohati na ka kti unong senchar donbor ka Mughal Sultanate. Menta ka ri ka yo jingtip sepang ka mensim baslur jong uni uriu yale. La kato ka ni singi menta la sedang ka jingye kop tho ese halor ka jingim ulachet borpukan. Pin sengau kendet bantip bakumba saupusan lak ngut ki briu kila pa ki ese na ka benta kani. Pin sengau men bantip bakani kalong ka jingthau record haka Guinness record. Sakaway ka ba ai jingmen kadai ba yakini ki ese balatho halor uvir lachet borpukan la pa de ki briu hakumba arpulai kli ki jat kitien baper. Nalor ka kitien Assamese la thoru haka kitien Hindi, English, Bangla, Bodo, Nepali, Sanskrit, Santali. Nga penpau ya ke jingyaro ya baro ki beidon benta hakane. Parari be habai kren sepang ka Kashmir ne Srinagar ka dur Beningkong ka bawan ki jingmut jongi kadai ki Jakatem bat ka Dal Lake. Baro nangi ngi kwa ban yo ya ke jing itnat ka Dal Lake. Henry ka Dal Lake kadon sakaway ka ka bakerpang sepang jongka. La tip ya ka na ka benta ki met tiu lotus. La tip ya ki
Laki kerteng baper haki jaka baper hakeleng kari. Ha Kashmir latip yaki kumki nadru. Ka jingdawa yaki nadru na Kashmir kalanang kiyo. Halor kani ke jingdawa ki nongrap ki barep yu nadru hadal lek kila tau ya ka FPO. Kumba arspa san pongut ki nongrap kila isnokti hakani ke FPO. Minta kini ki nongrap kila sedang ban pa yaki nadru syabariru. La kato kat ni por minta kini ki nongrap kila pa arsong bahe yakini ki nadru sya UAE. Kani ke jingjob om tang bakwan ra'anam ya ka Kashmir hendrei ka kentiuru ya ka jingyok kamai ki spangut ki nongrap. Paralok ka wei ke jing persang ki breu ka Kashmir ka baidei bat karep karyang ka pensa priang ya ka jing iubi jong ka jingjob hakini ki sngi. Pila ban sengau pela balai bangakot ka jing iubi jong ka jingjob. Ka dei namar baka deihi ka jing iubi. Ha ka jing shisha ka don ka nongret Badarwa ha ka district Doda ha Jammu bat Kashmir. Ki nongrap hang ni ki jurap yu reu hadam de ki posnem. Henrei kato ka ningut ki nongrap kila perkat ban persang da ka baper. Kila pai sa ka kamrep sentio. Minta kumba arhajar sans pangut ki nongrap kirep ya lavender hang ni. Kila yo jing yarap ru na ka aroma mission jong ka sorkar pedeng. Kani ka rukom rep batmai kala kentiu sikat dai ya ka kamai ki nongrap bat minta ringkat bat lavender ka jing iubi jong ka jingjob jongki ka sapriang keleng. Paralok habakren sepang ka Kashmir bat ki sentiu lotus bat ki jing iubi ki sentiu ngi kinmau ya ka ma sharda ka basyong halor usentiu lotus. Kato kat nis ngi minta ya ka temple jong ka ma sharda la ple ha kup wara. Ya ka ni ka temple la tei ha ka ju ka linti bangi julek sa sharda pit. Ki breu ka ni ka than kila yarap sibun ban chana ya ka ni ka temple. Nga ai kuble ki breu ka Jammu bat Kashmir na ka benta ka ni ka kam. Para riba iet ngan pinkut no ya ka man ki bat minta. Ngan saya kendu biang andang ya kren ha ka benta ba sispa jong ka man ki bat. Sa pa ya ki jing ai jing mut jong pi. Ha uni ubnai leber ni bon kam ha ki babun ki jingle kemen bat ki jing rakhe nado ka holi hado ka navratri. Ubnai bakho jong ka Ramadan ru ulas dang. Ka jingle kemen Sri Ram Navami kan sapoi haki kendiat sengi banwan. Hadien kani kan sapoi saka Mahavir Jayanti ka Good Friday bat ka Easter. Ngin rakhiru yaki lingko sengi ka ki arngut kiriu krau ke India haubna yayong. Kini ki arngut kidei Mahatma Jyotiba Phule bat Baba Saheb Ambedkar. Kini arngut kila no senyang ban weng ya ke jingya per ke bajudon haka imlang salang. Minta hakani ke por jong ke jinglat lyoj ngi don kam ban yo jing hikai nakini ki riu krau bat ngi dei ban yo mensiem naki. Ngi hap ban bu Ahmad yalaki kamram bangi dei ban pendem. Paralok ka jingpang corona kalakiu hakikato kani ki jaka hakini ki sengi. Nakata kadau pidei ban sim yakilat jingeda bat lek hoj. Hau benai ban wan haka benta basispa jong ka man ki bat ngin sai kendu biang kublai sibun.